Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kakong switi pala wala kam simla donjing temu ne bandon ka perkhan ban poi se ki kam akplim hanrei kala longpat ka wei na ki puran ka bapau bha ha ki kam akplim amtang hapo kari khasi jantia hanrei wat sabar jelaru ha ka ba kala yo ban agro ya shibun teli ki plim khasi bat ka wei na ki ne ka bapau bha bat yo rung sundon sedu ka Netflix kadai ka plim onata kabala shnada ba pradip kurba house nem arhajar khatn rio ka kongswiti pala kala yathu ba karukom akplim kaya pher bak lebak nakipor ki ba menswa ban ka ba menta menswa kum ki tengshap ni ki puran ki haban ak bat sedang hi nalade bat wat kinong sna plim ro kela hab an pendon kam dakitiar ke badang duna man penbiet penbiang ba ka plim kan long shisha kabala ban ai jinghun ya kinong pek kata lakalong hakaliang ka quality ni kiwei ki benta hanrei mentapan kela ya chakmat bat pendon kam daki kor kibor jong kani kajuk kaba menta ban kala penduna shibun ya ki jingye jong kinong shina plim bat ru kinong ak plim bat kan slam shu kapor baki plim khasi ru kin sakiu bat ansala ban penya sabar jong kajela kumba julong ki kod bai tang hapo kari khasi jantia Sasisien ni ai khuble yepi ki paiba nongkersan jong channel jong unong sai nima ki bal jokersan na kapor sa kapor ban kentiu yang jing penmi ha bedi ki lat patai kapor ha ki jing pen bernya ha ki kam ki bedi bat ki kam le kai ni ki bedi ti kum bajule na kapor sa kapor mantaru ngidon bat ni iwe ne ki puran ni bala pau nam amtang ka jella ndei wat sabar jong ka jella ro but ini dei kong switi pala ibangnya keren mentas kendiat sapang kikam aklim dong i kumno ilap sedang ya kani kakam kei ka pendong i bandung sakani ke jeli mengintip khamnya ya ka bedi kani kakam ninyo katu kane ban ya sulok bat i in batai khamnya nakaliang ke jong i ti kong khoblei sibun ya ka jing platform ke jong pi menyodon lengkap berni ban ai ki jing tip bakhamne aspang jong hi bedi bagi kam apli mos ki pajba ginong pe jong ka jela ka jong i jong ka khasi jentia kong kum ka we ne ki puran ka bala pa bat phila ka bon tli ki film khindiar phila batai swai ngi kalenti ya ki jong pi hakano ka dur bat kumno phi poi ban rung sekini ki kam film aka jing shisha klempoi perkhat ba ngan rung hang ka kam ak film ne long judan kata ka jingmot ti years ago hakapor ba ki sedang ya ka Miss Chalong kadang ka gap jong ka Miss Chalong bala she post them ki klem long show ti ki pen long 2003 3 or 2 kum tai ti ki pen board ki parlok ken ban contest ka Miss Chalong so ngale nga I was part of that show ti hadin ka to ka mi ka kot khobor ba khot audition ni ba pradip ya ka jingkermen tingi let dalale tang banga sha reject ti lakut klempoi perkhat su hi bangan ngandang ya khmat ban aklim ne ban dan benta bat ki film ti hadin kat tu kat ni snem I phone hi ba pradip be ong be ipni e ka we ka album bat be kwa bangan ak hanta ti ngale dalale tengala sedang ak ka kerteng ka album ka dei jing in Tino nang tu pada ngala su aksi music videos jong I ti nasngo tenat I have a passion for filmmaking ti ngakwa produce film and reha ka tu ko por ngampat note risk ti ngi produce nang kong ka film heb produce lang nga ba di ba produce ti ni nang tu klem kan randin su hi giya be shaprang ni penmi sa ka film day mo pi ni penmi sa ka Mishwan Melody then siki unata dan ngala sungo long ngala stunat ti ya kakam film ti mentang ngala sedang ban penmi hiru ya ki film long I ko abte ko ke ki film ban kong ya ba pi ap ka film ban kong banga ak kadai ma pi kumno fi experience ba pi ak to ko film filong fi ke ka jing sungo jong fi po ba pi ak to ko film nemar bangala dep ak bon teliki music video sa ka to ko por ti long ngaklen shem jing than ban deliver ya ka role ka mga play kan ti ha sutanat
and shoot sa Sikkim, so it was a new experience. Kunta. So long mentah bapi mo pila don lupa ki music video ban ang dan pila poi ke film. Ti akhirnya ga jingya ti jong pi tarai ke kata ka jingyo I ba ka jinglap jong pi ki ta ki jingya ba pi don wat ki jing experience mo ki jingya ba kita ba pila. Jing haka kam ak film haka kena kam shna film ti kan debate ka financial problem namar ba pi happen lut bet nak palala di long don source ban ong ba kiyar kan yarap ka sarkar ne kindon ki departments kum ka arts and culture ka ban long ko ba dai ban pet ki kam ko ba ki IG yarap ini haka nuko rukom henry de pi pet ki film ba wan na bar pa de ki yarap tinga sutho tingi ki ba la ban afford to produce a film ki lashna ki bam la afford te ki lash pukot kum to and mentally feel like ki bon ba ki nong shna film ti wat menin ngadang dep shoot ka we ka short film nga dang kali ki khna ki amateur filmmakers tinga dang kali nga ong ki jing ki ong ye sop ka de ka short film for National Waters Day ki ong ba ki shia pendut hi la de long ka long dan te ka source la ni ka government na ni ka ban yarap yang ni ki jing don kam jong ni Mentah pi ong ba ki jingya mo ba government kam ju yarap. Ni ju iro kini ki film khasi babon hi aden ba ki lasna ki kut betang hapo gari khasi jantia. Lagna yu iwei ap mo. Tum ka onata pi ong kepala pawat kepala rung wat hapo ka Netflix. Em kata kaya dekat por pi long menshwa wat ka film jong akademi piru ka sakut tang hang ni. Mo ka hep ka sakut tang hang ni. Ti Henry nakapor sa kapor pa de kinong sina film ko kidang learn kidang experience ya ki karukom sina film batmai ka teknik kala pher ki tiar bangi pendon kam ko kila pher tilong with time pio ya to quality de pio ya quality pila kan dan phasha bar bo Henry kum ki quality bangi sina man shwa lani ki bon ba ki film khasi pio I menta kalong very difficult ki bakin phasha bar na anum dan ba accept Lokai ke jing fair bo pi I ki po ba fishna bo pi ki film ki balale but kini ki jog bo menta ke jing ki film khasi kalong kum ni de pipet mo ka kom shna film jong iba pradi namar bon ki film jong abaro ki de ki banga ak ba I tie me iru pila yu I nak do kamon bajuat sa demo pi nak demo pi switch sundan shakari kari ru kepala pa bah kepala yo national award then nang tu ila sedang banshna sa onata so if you look at it the journey jong I na ka demo pi ka bangi shot around the trees kala pa siya unata kabalong based more on reality kan so with time ki experience ki thamai ki techniques na film di wat yang akong ka actor ro nga learn kan with time nga dang improve yala di ni la ban ong ruba ni bon mo kini kinong sa film ma po ri khasi ki babon ki wala pen mi ki film ki babon ti kumba pi pen pa hui mata pi au bitang bi ba prodi tarai kai ga ba kim not ban approach ne ngam te bakim not ban approach ne balai but then kajing shisha ni to if he hardly bedan ba approach nga ma ban ak film bat ki long shna film hardly bedan they done ba one approach ru pade ki bang ki characters ngaladep ak ko film kum ko onata menta pinwan ra yang ka script ko ba pensyat yang around the trees there long ham nya hap show em ban ak kata kadang ham ban se kan ban hap ban reject ki films tang ba menta pade ngadang pemi sakaway pada ka film ko banga claim ang tang ba na should produce ko belong a different film altogether offbeat film ki offbeat film ka bakar teng lord ni ti ka jing ak film jong pi mo ke jing ki babon ki film ni chi ba ki babon he ki part ki benta ba pia ak hi long bi ba melben mo kem tharai kumno pi yu I ka kum ki ba khambon hi ngam ju I fi ba ki actors ki ten shock mo kalong kumni kan mo iba molven ni de I
i actor iba trim bah iba trim dia leda pi ak film bat ki beriu ki bala trim lupa ban ang it brings out the best in you di menta chemistry jong abat Melvin kala ayat kala very strong ba ki beriu ki kwa ban yu iyangi ki kwa ban yu iyangi bangi ak film lang nama balai kala don ko to chemistry pi tiga long ta kai de pi ong kum ta te kum sha Bollywood mo ki ong Shahrukh Kajol te la ban ong nama ka chemistry jong ki padem non bala ban beat kalong no kum ta kai Thì kumi ki puran ki bala pau hama ki kamang film kay ka jung hipa di kini ki tinshap ki puran ki bamantang i ki lami bon ma ki actor ki bon bah and ki ba ngan ong ki ba danang shisha ban ak namar ba nga kumbanga ong adang sudah peni ko ka film menta ki wan kini ki actors bathamai ki ba danang they know their job they know what they're doing kan ni long rough that ni klem it puli ban act ni klem your workshop ni klem long kau ni shu ak with tu and with experience pada kaya Henry kini ki kena pada ki dalit puli ki know they know the technique and everything so ngatharaya ki bon ba ki nong sna film bathamai ki bangadang sulap hakini ki benai ki snem ro ki ba kin semi tharai ki film ki ban internet ki ban ngila ban pha saba thì ta phi ông mà phi lạ bên mi cái film mà adian mà phi lạ bon thì cái film thì cũng nó cái experience phi xem cái này mà ap ya là dia bar bên mi ya cái film haba ak yeladi ni long involved by has sets and all that untuk di you just need to learn your script you just need to remain in your character hab dan banyak ketuka character kena berpilna ban deliver Henry the produce pada ke film nga for me kan ialah dia ngam ju itu kelar ke kam jong director naban nga peni nga kan ke film ho ki kenjok tin yang nga kai bakile but ya ke kam jong ki directors ngam ju tu kelar nga let set nga penbiang ki badai ban penbiang kom ke producer tambah ya ke kam kumno ban snaya ke to film kumno ban please yang ni ke kamera ngam ju interfere nga event ka jing start jong director thì soi ba manta kan nang mi kisni por ki film ki nang mi na koi kisni so kisni phi gai pa ga jinge jungi nong sna film mo ki ma thrai ki kita ki jinge ba kini ki film bangi pen mi apo ka ri khasi jungi nyemla ban kan tiu te saba kumbanga ong pi first ka de quality Henry kumbanga ong menemo bat kapor bat ka jing kala jong kapor kinong sna film mentaru kila nang ti ndai shu kum menshwa kum ba pen mi ki film ki mushrooms ma ong pi gitu ki film khasi ki mlahi ban let pen lu Henry with time kinong sna film menta kila learn ti nata kadau nga tharai nang ni sakmat kan duna ka jing ya kinong sna film ban poi ki sha u pat ba makam he kai to a wider crowd ja ka jing jung hi menta kong thrai ki na kini ki actor si bami ki actor bami thamai ki ba kham ki wa okay kata ka de jing kali ba ha kali yang because I'm not aware ba mano ba akhang no kan no ka ba film ba ngam don por ban tip kita kan mde banga kred he mom what's going tambah shisha I'm not aware bala mi kata ka film okay ngashu benatang ka way ka film khasi ka ka to ki ong ka to baki aksha Bangladesh or something like that dah ka escape kata ha ka to tenga bana tambang ngam tip pada manu ten shop ki puran hang tu kan thì khi mình ta pindang peteng ban yai apa kamak film na kasyong ngala ban ak biang ro ngala ban nam ak shu ro kasyong long pindang play bay kalinti ha te gini ki por ba piong mentani ki don bon apu ki bon ras ke bumi tai thai ki kanungut ni thai ba ju kiwan hi
not shibon padel. Maybe na do banga aklim, maybe sangot rungot kiwan. Ye di film bakado ba piak. Film bakado kan day unata. Tang bahadin ka unata just recently na tang sudah shoot away ka short film. Ya ka short film about this pandemic. Ka ba direct di iba Nicholas Kakongor. Hapapai pat siya kakamsain prothei, nakaliang kakong sweetie pala, kalakentaj bat ong, bakam don mon, bat itnat satya, ban rung siya kani kakam. Namar kaya per, bat kalong kabae ban penhun, ya kipajba. Kalong ba wadla, kakam akplim, bat kakam mikmat pajba, kajan yasrim. Namar ba kahaban penhun, yau pajba. Henry, hakaplim, hadin baladeb ban trei, kasyong sa hakarayu pajba, ban rai, katba hakakam san himapan haban penhun baro sansnem yau pajba rangkat ke jingtrai sitom. Kong fi don haka ye mo ba I kurim jong fi. Ide naka badon haka seng san batai bari politician no mikmat pajba. Te fi komi kurim jong I. Hato fi don nem ka jing thmo ban don nang haka seng san batai. Dale leru na may ide iru pajba nakabanta ki pajba nga day kariu pajba tama unday nakabanta ki pajba nga am laban tre kakam ko ba maiitre naman kasyong lalaka jong ka interest kasyong lalaka jong ka jings ngoma tang baban ong ban join politics, so that's the last thing I would do. Kamu day ba fi film dan ka interest na ladi Ngam non interest ay ro long kay jung fi haka bedi ba kam san batai ba kam. Ngan ong akamsan perteru it's an art. Banya deal bat upay pa kam day kakam ko pasok pinamla panhon. Di yang nga simet ngan om laban deal kung kita kijat problems. Fi badon hangni ba iba oh. Fi bila long bila kam experience ba no kam san batai tu hakon ko dor fi I haba yedan ba kam san batai. Ni nga iktaklik ni to ipi natakadaw nga lano ro nga ng joint politics na mar nga layo iga tension ba iba he goes through it katuka tension katuka ware kaleng kabaya be por kabaya be ngamla I need my own space Long fi ong ki tension mo gi be por thoi ki kita ki tension haba pia deal ba ti kandon ba ka tension hakanu kono kakam mo kinwan kin pan jam ki briu mentada pimla penhun ye baro kalong tate sa tension kai hanto tingang ngamla mandi ba kita kijai kamot fi nakaliang fi pinum temti dalai leru saka san pate kaya menta fi ong magadon ka jige hakaliang san pate mo kalong tension ba kiwan ki briu ki yerung yemi ki pan kami katai bat ka film bat ka san pate fi kum no par ni arti jilli. See, we both are public figures in our own way. Nga ngan aklim ngam habdil ba ipay ba. Mo kung mapinanta pila awan fi kwa. Yakren ba nga siya pang kakam aklim jo nga. Ti ngam habandil ba bigger mob. Histo. Henry kung ba nga ong pi kakam politics mo it's an art. Pidi bandang kung ban handle ipay ba yaki problems jonki which I don't have in me. Long menta ba fi aklim ni so ba fi kamot fi ban pen hun yo paj ba ba pej Ha. ni sim ba ka san patheru kalong ba pin hapun hun yo unong paj ba Tika kamsuk ko no. ka khamsuk kan Kata kan nga mentangan ako ay kaplim. Ngam tip pin internet na Tamba pilawan, pilapen, mentangan kakam jong ala de pila suang be ni ka internet madai ka to kaplim. Dan ni pin ang pamler pi. Lakon ngam habdil syu te bat pi. Henry kakamsan hima pede pin habdil si deal ya ka problems jong ki pen la. te to khoble sibon kong ti por khandian ba fila apply no Komplay pi. te sa sen ya khoble sibon ye ki pa jong kersan jong ni makin nang ya kersan na ko por khoble